megalayapost.news. Kasur upai ba jong katan jirang mentang kesengi kila penlong da kajingnya upai ba hakatan patarkhma bandawa naga sorkar bagade bantuklar bat banpak pelaj mardor ya uba bakstar dingdo uba la syakem hakatanat forest jong ke Assam bat tumuru ban li kendu ya usop divisional officer ka patarkhma civil sub division ban ai daga jingtho Henry ki pai ba kimlap ya USDO bat kumta kila rai bantur sya office u deputy commissioner kabadon hanongpo kumban syukudeu hangne kajing syakem jong ba baksa dingdo kadei hadin ba ulalej bantamau da kakali lajong nagawei ka jaka kabadon hakitan kaput bat kajela Assam haka shipau torik ubnai jeliu arajar arpusau hakati gesngi nakaliang ka shnong kala penlong ya kajing tri shnong ban marmot ya ka surok ha belahri namar kajing iben jong ka sorkar Meghalaya bat kajing sertok ki paiba hakalej kawan Henry utai urang ba ula syakem penban ha Range Forest Officer ke Lohargat Kamrup West jong ke jela Assam hakate kesngi layatu ru bayote urang ba lapelaj no hakapor prabaja janmit jong ketehi kesngi katba ya ka kali jong upat kiklam pelaj satya wat hadin kajing kerpat jong ki pai ba bat kinoi lam shnong jingja ba dawai u bat naleng ju ulong ba kabostan kolong naleng ju uong ba mentak kesngi lani la syai ba une bakstar ndo unsalait no nakakti jong ka pulit Assam kata kali jing pensyai ba jing ajubat yang jong deputy commissioner jong ka Riboy district jungi ngila keren dak ba syai da sur jong pajba jong ka Thamus ten Riboy da keren syai khamat jong floor jong ka chuki ju ong ba ladak ni ke jingkular ju bat ka jing pan bena ju singi kolong ba bakstar ndo unlait mentakasi lani la syai lada kamlong ka beso kamut ngila keren da ba syai ba la syai ingin sawan biang kata kali ka mesej ka ba syai ka bangkwa nang show deputy commissioner jong ka Riboy district bat kumjuru syaki paiba jong ka bri jong bat khamtam ya u MLA jong ka jirang kursi bat khamtam ya government jong ka Meghalaya MDA tu kata kali mesej ka ba syai ka bangkwa nang happy bat kumjuru audisi la da keren to nagaliang jong ki paiba no shinong jong ka western border area khamtam kinong shinong jong ka belahari ki bamat ya kene ka jinge kumba nagaliang jong ki media ki la UI ki paiba ki la UI ba haka shpo tarik ka ba ka shinong belahari ka wena ki reurang ba ola syakot hajir haki forest Assam ti hakta ka singi kumba ya tu khniat angne por kolong ba kashnong belahari kamat gisi jinge halor usurok obakelik kiwan namar kata nagaliang kashnong kia mi hakta kasi kaban repair usurok penban hakta kasi way na kinong shnong ubade unong hikai school government nya kali bukit ikit kimau ban repair usurok penban or syakiam hagai gi for Assam ti lada kum ka sarkar Meghalaya lada don ka mesim ke jingsung kia balai baki Assam ki lekti mau nagi area rani keba kile di sya Assam balik ke sarkar Meghalaya lagi polis Meghalaya kim take action ya kar Assam ki wan kit mau apok garani ke bah apok ga Meghalaya ka jingi te ka ai ka ba ngi haban kentu ke sarkar kalong mardor kumbal ikren ya audisi kalong ba kadai ban ya keren ba sarkar Assam men penlaj klaim ke jingte jingkum ya uneu pardok persam menjungi ubla syakim khamtam ubade uno hikai school ubahap ai jinang start ya ki kena school hakte ka shnong namar kata ngi kwa ba ka sarkar kadai ban ya keren ba ombet ba ka sarkar Assam kan te kendon gino kendon hapok kini kesngi kenang ba ka jinglai jungu kalong ka jinglai lailut jungu kenang ba kamdon kono ka jinge la syal ya singi khamtam kum gi breu hanong kendong ki hap balik hajir lada long hakata garkom namar kata yang kerpat ba ki badai kwi ki badai pek ki badon hagebor ki singaw ba ban syemi kada benta ban light agan ke jing jong uni urung ba obala syikem hapok ga sarkar Assam kum ki nong song snong jong ka western Riboy ni don chispa shipotli ki snong ni wan hang ni ban submit ya ke memorandum nak bentra kejing syakem kejing syaban beng way produk persnam jongi uba kerteng u bakstar dingdo hakaba
tang namari ke jing karmau tak malu malah gai bat artuli lasuk sakyam no ha ka forest department jong ka sarkar Assam kum kinong song snong ke badon ha uput usam bat ka jela Assam ngisa lebeng bat ngisa nyobeng na kapor syakapor kadau kalong bakane ka sarkar Meghalaya jungi kamsyam la simkhya kamsyam la sim kum ka kam na ka benta ka jingbit jingbiang ka baha kamyat jong ki pai nong song snong habor silenter jong ki pai nong song snong nadu na borni sadu sa raja humai sa mauduki kum ki nong song snong ki ba ya kendu ya kena kejing na kapor sa kapor bat kane kejing ja kam ne kejing ja ka ba nongkong ka ba ar han ka jing ja ka ba ki phausin phawat kum ki nong song snong po Meghalaya ngi ki ba song sa ki border ngi sa le ben bat ngi sa kni wat ya ka jaka ka puta bat donru na ki longying ki ba sa kni wat ya ki per ki pra ki jing tung ki jing tep jong ki ru kum ka snong sabar snong bakla para uput usam bakane ka sarkar Assam ka kni kan kroch na ka sngi sa ka sngi kilong ka basarkai hadu kata-kata MeghalayaPost.news